Ne ba stem. Yes, tdong. Oi, bang ha de. Bang, ish. Kane ka dohkha. Lada i hun shisha. Ba shu phon. Kumba phi i kane ka phul. Te khublei phi baroh, mynta ka sngi ngin ïa shet jingshet biang ha ïing hangne, ka don ka dohkha ba wan khwai lade mynnin. Ni shane sha pung ba jan hangne. Te ngi ong ngin ïa shet noh nga bad ba ïeit, uwei beit dohkha stem mo, kumba phi i ba dei beit ba dang im hangne khruk khruk. Te ngin ïa shet, ngin ïa bam ka dohkha ba khwai lade ka kham pher ban ïa ka dohkha kaba la pathied na ïew mo, nga lah ban ong. Te to ngin ïa sdang shet noh bad ba ïeit, i la ready ki tiar ki tar, te to ngin ïa peit ta. Kam myntoi ruh ba phi kren pat tharai ym thikna sawar shu duh shi. Te paralok, mynta ka sngi ka jingshet hangne kaba ïa long simple bha haduh katta katta mo, kumba phi i kane ka dohkha kaba la dep pynkhuid. Ba jong i bang bha, da sdih kane la i bang bha, tang ba ngi ong to ngin shu ïa phon syrwa, ïa mad da kaba phon syrwa ruh. Namar ba kham bang ïa ka dei kaba fresh te long da bam syrwa ruh kan. Pyngngad khamtam. Hangne. Te protein. Hangne kein ngi don ki jhur im, ki sohngang, ki byndi bad ki sohsaw. Kyrla, sohsaw. Sohsaw te shet lang bad dohkha, namar kane ka jhur phon beit ba jyrngam la ka jong, dohkha la ka jong. Kane ka phul ruh tharai kan wan lang ha dohkha namar phul dei ba lieh, dohkha ruh ba lieh. Jyrngam para jyrngam, ba lieh para ba lieh. Te hangne pat te dei ka piat bad ka sying rynsun. Sying rynsun. Thep synan. Dei no ïoh ka jam plan. Chem re. Le le re mo. Ngin ïa bam syrwa beit mynta ka sngi. Chup la slem ba ngim ïa bam syrwa shuh kumne, khamtam da ka doh bad ka jhur. To, okay. Ba bun than la mon ko. Biang, ïa dih mshit slur slur. Long ba dih soup tem to. Ka mluh na tang khyndiat. Ai mluh na tang khyndiat. Hooid, khyndiat tok ngin ïa kren biang ïa kane ka sni khmat ka jong ngi, balei ngi kren ïa kajuh shi kajuh mo, namar ka sni khmat hi ka dei kawei kaba pynbha briew ïa u briew, ba pynitynnad ïa u briew, ba pynitynnad ym dei tang ïa ka dur ruh, wat ïa ka jinglong ruh mo, nga lah ban ong. Te haba ïadei bad ka sni khmat hangne, kumno phin pynbha ïa ka sni khmat ka jong phi, ka don ka link hapoh description. Te phi click hangto, wiaw phin poi beit sha Play Store, mo, hapoh Play Store pat kin phah download ïa phi kawei ka apps kaba kyrteng ka Cure. Mar shu dep sign up hi, kin don artylli option, ka skin bad ka hair mo. Te shñiuh bad sni khmat, te phin choose ïa ka sni khmat. Dep nangta kin mih ki option kiba ïadei bad ki pigmentation, ki acne, ki pyrshah, ki bun ki option. To select hangto problem kiba phi don. Te phi la dep select hangto kein kin ïoh ban ïa chat bad kine ki AI mo, lyngba ki AI pat kan connect ïa phi bad ki dermatologist, ki doctors hangto. Te ki doctors pat kin scan ïa kane ka dur khmat ka jong phi. Na ne na kynriang, pat na ne na khmat. Hynda la dep scan, kin pyni kein ïa phi iwei pa iwei option hangto, phi don kein, phi click tok tok iwei pa iwei, mih tu ki red circle ei mo, namar ban sngewthuh kein ka problem shisha kaba phi don. Da dep nangta, kin ai phi kawei ka demo, ïa kawei ka box mo, ka dei ka customized kit box na ka bynta ka jong phi, san tylli ki dawai kiba don to. Te kine ki dawai ki dei kum ki face wash, ki sunscreen ei, lane ban tah ïa kito ki jaka ba mih ñiangmong ei. Kwah slem por ka jong phi, sa apply noh kein ïa u promo code MON100, ynda phi la dep click ïa kato ka link kaba don hapoh description, kaba pin ruh comment. Te u code dei MON100 ba phin ïoh duna 100 tyngka. Te to ngin ïa ïaid khmat ïa kane ka jingshet ka jong ngi. Ule ïa u beh. Te kane ka phul jong beh mat la bakla jur hangne. To batai. Ka la ih bha de. Ba phi la ai lang da kajuh ka por ba dohkha, ym dei da ban ai juh ka por. Ngeit ym ngeit. Dohkha ruh ih kloi hei ta ka daw. Peit tu dohkha tu pat i. To biang hi. Pynbiar sha ka im ta. Piat sying to. Piat sying rynsun. Sumrit ruh phi nai am sumrit. Sumrit pan ngan ai beit shuwa ban. Peit ïoh pra mo dohkha. Namar ba dei dohkha ban king than ruh ym long re. Hap shu ïoh te. Ai lad de. Te ne u sohsaw ruh yn khat pynpra noh. Leh chitni noh na. Ani hi ke. Yn shu leh chitni te ke. Chynang. Tala biang. Boleh ke jurang. Ini deh, la pra he de la thngan. Tap biang noh ban shiphang. Lai plat to full phi bi. Be Somarit, ngin ai Somarit tok, ish, ish, ish. Kham smai bi mo har. Da bam ruh har. Ta. Te mynta kein. Ngi hap ban kylla. Namar pat kylla ndu mynne. Ade, de, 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 peit ïoh pain mo, ïoh piah mo, ïoh pdung, he, ïoh pra. Ïoh pra. Kylla ha. Kylla ha jai. Nga ba kham jan poi de man ha. Tu kawei ban. Boi. Tang kylla pat dep kylla la kop te shu ïoh pra pharok peit ne, peit ne. La goi. Te pyni. Oi, bang ha de. Bang, ish. Te wi. Ha? Em pyndik ne, em pynlip ne. Shu. Ta. Kane ka bam jong ngi la ready hangne, ngan ïathuh ïa phi ka bam te phi hangne peit kane ka dohkha. Lada i hun shisha. Ba shu phon. Kumba phi kane ka phul la don la ïa support lang bad u, bad ka dohkha. Ta, u bindi. Kerela, bindi. Jamdok khleh. Don kein ngan pyni hangne. Sohkhia. U thung la je soh jo ni jamdok bad. Sohsaw. Sohsaw. Te khuliang siar bun pa ki jing ïoh hangne mo te ngin ïa bam noh hi. Shet ha u kiew siew. Te ngam mei hangne te. Ngam mei shuwa favorite la jong. Kwah ban ai shet phi buri. Kwah ra. Biang ka. Nga bun te beit ka bam ïa. Kane ka dok am tip sap. Mynta sngi la ïa pynduna ka cha, la pynbun ka chur. Ka ang am ka mai. Ka buri pan tu shpang. Keluar hai ka. Bindi. Favorite bindi phi ah. Bun bha. Betul ha. Flop bym don sumken ma be. Shim te sumken dum te ja. Mynta sngi la bun jait palat jingbam. Ba dei ba shet. Ba shet surwa kumne dohkha bam suki suki ja. Ba shet. Apa bam ka dang thar ki jhur, ma dohkha bun siang. Ba la tar ma ne. Man sei ne siang te be. Ai, ti bang. Bat ti. Peit mo ka shiah ba ma bha ka dohkha te. Tang ka daw nga. Ym ïa buh jingbuh shiah lade. Ka tu kum shiah de ka. Te dang. Dohkha pat thait bam tang kane ka rukom hi ba bun shiah. Ym lei lei. Bam kumne tang shiphang la long sngewshait sngewkhlaiñ ha beit. Ki jhur im hangne da ki thew jait. Jhur khleh, sa ki jhur ba phan. Nga kham ïa nang ding. Kham ïa. Kane ka jait jingbam kaba la paka sha tu tata. Peit bha ka shiah mo. Ja. Ha ka jingshisha dang sih tyrkhong. Kham leh da bam ruh. Da bam. Ngi kwah ka mynsiem kum kane ne. Da dih ban ong wow. Da ngi sdang nga sngew ba ka protein kam da don. Ha sniew noh te tang haba sdang hom pning noh. Da bam bad kumne te. Tang nga tang ngan bam pynlut noh ine ka doh. Te video ruh ngin kut tang hangne. Tharai phi la ïathaid hi ban peit namar la suki rukom bam. Ïoh pyni lut hi re deng ba slem ka pa 20 30 minit. Long ïa kaba bam dohkha kan. Ada, kumno ta. Te tang katta hi de. Ïa pynkut noh, bye bye. Shim tang khyndiat tok. La lut hi de rai ruh khot ni. Ai te kuwe. Hun sim jarut.